Naga gospel ka jong ulukas, kalanong ka ba nyaw, naga dekat ka ba khatway, hadu ka ba khat nyaw. Synod Rangbah ka ba arpo ha ka Balang Barato West Jante Hills District ka bala sedang nado ka khatnyo trek mentau benail ber bat ka bala kot no ha ka sngi ublay arpo trek haringkat ka jingwan saki upait lang babun ban sha skor ka ktien ublay nalor ki kinram ki lendan bat kiriu pau kmat Bapher. Reverend W.P. Marsing habasa mi ka khubor na ka ktien jong ublay ha ka por no phai sngi ulasot na ka kitab Exodus bat ka benta ka pokong san jong ka ni khubor ka long shaphang jong uding do jong ublay. Hadin ka jingpan sngoy ki katto kat negi benta na katay ka lenong bat ka dekhot kitab Reverend Marsing ulaong baka bor ba pala jong ding do ublay kalong bola play kalenti hapeng ki jing e bam idan lat shu wat langi ki brengi mat ki jingkot lat larangi long pat ki banget bat shanya haublay muuhi uplay ya kalat kalenti na ka benta ban penjai jaya ki jingling shop ki bawan ha ki jing em jongi hagaju kapor ulaong ru ba uding do jong ublay udai uba kersan ban yat uding do jong play udai ru bo penmi iki ki babang bandi bat u ai ru eka jing job ya kathma lingba kari ka khubor u khot u wer ya ki kristan baro bandon ka jing trelang ban ya teli ban long ka wei na do ki district presbytery khnang ban job ya ki jing snew wa ki jing e hakisngi ki bamenta na lor ban la ru ban pentelon ya ki kam ka Synod ka balong ka buram jong play hakapor man step jong ka jing sang shipho bujipat yaka khubor na ktien jong blay lakran da Reverend S. Lamari bala pin shop man sim hakane ka sngi da ki jingroi choir na ka jing sang samla balang motirchia Shillong pedang mo bakhan mo pala demtring Barato but na ka standing choir mo kayaw presbytery but ka standing choir KGP Synod mingi Jing isne ka jume kan ta ba banila pat banya kendu ban pelongi kan ka jing seng jungi ka ba job